Iroi try nga dapat ka jingkemen ka bakraw sa isin ya ka bagin yo banya kren pat bat pilang baga ktien ka jong blai ban hikay fi na ka ktien ka jong blai ban pen e fi na ka ktien ka jong blai ban pen shisha fi na ka ktien ka jong blai priang so bhai fi ka channel jong ka podnet ha ka step ko mentaling baga ne kubor step baga ngai ka ne kubor ka sngi ka jingi kay ne ka sngiru kan long ka jingker ku yapi bara ka ne sngi kwa ban kren chpang lightly ki jingr ke ki bodan ha ka bible lightly ki jingr ke ki bodan ha ka bible tung ye pet choy ka jingr ke ka banin kong pleng ka don ki jat jingr ke ki ba pher ha ka bible ka pon ka banin kong ka sngi ka long ka jingr ke jong ka jingkemen tung ye pet ka ta ka jingr ke jong ka jingkemen visunat em ban rke ha ba fikmen ne shu kemen ha ka do anot ne ngatip ha ba pidon ka jingkemen ha ka do anot ka don ru ka jingr ke la don bi thu khana comic la don bi thu khana ki ba sungu thamula fi sam rke ka jingr ke jong ka jingkemen ta ka babel ge thu ingi na ka sam shi spar pun riu ka don ka ne ka jingr ke jong ka jingkemen ka khot ka ar kong kum ni onda kum ta la pendap ye ki shintur jongi da ka barkhe badu telit jongi da ka barwai hang ta kila ong hapdeng kita ki jai ben riu utrai ulale ki bakraw yangi ni ye kemen ken habu utrai ule ki bakraw ki jim jungi ule ki kamba ule ki kam ki bamayan ukur khu ki jim ki jungi wan ra shisha ya kata ka jinkmen u ai shisha ya kata ka jinkmen na ka dono jungi badha ba ka kemen ka dono ka don ka jingru ke ka don ka jing so bang ka don ka jing so tanat tadeng ta ka banin gong ong ifi ka don ka jingru ke jong ka jinkmen lagi puli ka ne ka poru na u lukas nong ka ba nriu ka ne ka khot ka ba arvuir ka ong komnit suk mapi kiba shatngan menta naba on pen kedang ifi suk mapi kiba yam menta naba pinrke ka babel ka ong kata long balakar ku ya pi ki ba shatngan menta naba on pen kedang ya fi sup mapil ne long balakar ku ya fi ki ba ya menta naba fin rke tadeng ta ka sam shi spar pun riu ne dekat basan rukong pila bet ag jing ja umat pinyo atpat da ka jing kemen tadeng ta am habangi ngi pediang yo jisu ngi haban ino ya kata ke pertai ya ka bangi ju it menshua ya ka bangi ju snobang menshua ngi la bet shisha o shisha ka sngo ko men ja umat ru ngi haban ino no ya kata ke egi ke barim ngi la dangi kloy ban ino no ya kata ke barim ngi la ino ngi la bet shisha da ka jing ja umat badeng ta ngin yo ot bet da ka jing kemen ne da khin ke jomblai ka ong sup pi bi shat tangan menta pi shat tangan pi pen shat tangan ne ki egi jong pertai ka terwa fyong pi pen shat tangan yalade pi pen shat jing it yalade om shu ba fin fit yalade man bam yalade da ki egi jong pertai namar bapila yo try tadeng ta fi kentat ya kata ka pertai pi shat tangan menta naba an pen kedang pat ya pi da kita ki ek jingbam ki babha ya ka bau try un ai pat ga men sim jong fi bada ba pi yo ya kata ka jingbam ka babha pi yo ek jinsuk ya kata ka jinkmen ya kata ka hok ka jong blai ka dan tan ka jinkmen sudah hoi ubriu habau e nang kong ka pertai o shisha ka long ka ba e de ka long ka ba e example menta kum kan nuksal ro breu yu e ka drops kan baby u nadia ne ro e ka kiat kan buat yu nadia ne u e no e ka jing brai jong ne ka percaya em kan buat nadia reu tau breu la o sha jikit no upen sha tangan ya ka sim je u namar tre shu ban bam ya ke ban pediang ya ke habu sha tangan ka bahadian nang ta utrai o ka tin job like ang naba on pen kedang pat ya u kan kita ki babah Dagi ek jingbam ki babha ha ke shintur ke jogo ke shintur ke bakan jaman sem paga babal ka ong ni suk uta ubayamanta naba pin rke shisha pi buat yu try fi shakri try teng fiat ban yat pi daban mat ke jing ke jing le ke jim ke jong pi ba ban mat shibun ki ki jing fiat ban keu ki thiep fiat ban her ki tem fiat ban yat wala ke tem ke sungiu ke jing yap ro Pinyam rubon sin Henry namar bapi pilaje kita ki kamat jong fida kita ki umat utrai ong ngan iPad ya fi kan ya kata ka bafin rke ya ke jing yam an pen kelas ya ke jing rke ya ke jing sosi an pen kelas ya ke jing kemen bada shisha ka king ke jong blai ong baka don ka kata ke jing rke jong ke jing kemen tadeng ta ai ngo bada fila yo try ha ka sngi i ba kata banu ki priu ki pediang yo try ba ka sngi ki pediang ki yam ki snow si
Oh shisha ki sngu thu ya ka pop aga jim ke jungki ki sngu thu ya ka jingkit ka bashiran jan ya ke jim jungki ba ki sngu si palat ya ta ba ba ki mat yo trai ki yam shisha ba ya ka jingyam juki suki pasuki ka kalalong ke jingkemen ken na ka menta jungki tadeng tam trayam un kerkoi fi aba kan dan begini ke jingki jo ke jingkemen ha ke jim ke jungki Sekaba arde, kadang ke jingr ki jong ke jinglengo. Ka thin joble ke kai ngi pleng ka don ru kata ke jingr ki jong ke jinglengo awangi puli ke ni ke pon ngi la ban shem na ka thin ke jong ble na ka Genesis ke long ka ba khat nyo ke ni ke khot ka ba khat nyo. Ka ongkum ni. Anda kum tahu Abraham ula ngon hado ke kendo bat ular ki bo ula ong hala ke donut. Shisha on saka yau kun Yau beriu bala shispas nem ke kerta berkesara shisha kan yo kakon naba kalong ke bekendai pos nem ke kerta ni isha kadar ke jigir ke juga jiglengo ang ni namar ke ni dekat bekan ri ko ngan kerku ya karu bangan ai me yau kun ru naka hoi ken ngan kerku ya ka bahkan manlong ke kmi ki jat ben riu balki iem ki pai lang bandriu kin mi naka haba u Abraham yo snow ina ke kubo na utrai u pu samar ki daga jinglingo u lingo ani an puli ke ni ka por ma ka sarar ka jagam ju ini ka nong ka bakhat pra kini ka khot ka bakhat ar ka ong kum ni tanu khat wei ka ong u Abraham ru ba ka sara ki la tamen ba ki la shem ki irta jongki Berkala lawai no kesaraban long ka bakum kata garukom ki kintai. Kabamot kala dun ka menopause kamdan syu ka jingpoi benai ka jongka kala sange namar baka kala temen. Baka tin jublai ka ong ni namar kata kesara kalar khis samut haladi. Kada ong haladi wa ondang ala temen ngan yo okum kani ka jing sengu ba hunmo. Bukan rat jongaru ulala temen putet. Namar kata kesara kalar khis samut haladi. Kalar ki tarai kalar ki samut da kabam de bagar ki bu kemen ndur ki da ke jing smolengo asin na pren jong fi ki ru da ke jing smolengo la da pio sngo bu blei un sele kam ba ke jing mi jong fi asi fi la rang ba ke kerta ba fi don kam yu breu ke jing mi jong fi la da utrai wang an sai breu fi teng film slanget chi la di Fini obreu ru, tep yang te kumno kumnga wala temen ni kumnga wala rang ba. Lani ban ong ye piru mafila shong kurim fikram yo kon putrai wang anai kon ye pi teng pi pet ye la di pin snolingo kumno bo utrai ong kum ta teng fin sngo pu samra khiru da kata ka jinglengo. Rea kwa ban ong ye fi ga ni gesni. Jingr ki juga jinglingo kam syukut hang tan re kada urlong sisa marutrai habola kren upendap ya kata dengan puli kan ka por ni ka lenong bar fuwe kan ni khot ban riu ko ongom ni te ka sara kala ong ublai ula penrki kemen yanga bat baro kat ki bio sngo kinir ki kemen lembat nga balai namar boutrai u ai shisha yau tau kon ya ka baun long na u ban mi ka jat ban rio ban mi snun ki sim na u bat kata ka dei ka jingkular ka jong play ya ka ba ka sara neng kong ka sngu samr khi ka sngu samut da ka jinglingo rementa ba ka tin jumlay ni khat basan rio ka ong baru Abraham la long shis pas nem karta men ba lakha ha u ya u Isak u kon jo te ka sara kala ong ublay ula penrkik kemen yanga bat baro kat ki bayo sngo ki nirkik kemen lembat nga sisa menta pat kamr kishu da ka jinglengo kala rki namar ka jing kemen ka sisa namar la ai ka yau tau kon u Isak sakawaida kabalai kadang ka jingirki jong ka jing penrem ru ka jingirki jong ka jing penrem Bara mga pa ya kaktin jublay ngay ba ublay urki penrem ya kita ki bamngay. Ngan puli kini ka por na ka kitab sam kini ka baar ka dekat ka basaw ka ongom ni utaw bo syong haki beneng unrki utray unrki ben ya ki
anda kumta un rkhe yaki ya jing bitar jong u but un penjenjar yaki ha jing sno si sat jong u ka Bible ka kren shaya kata bau blai un rkhe penrem ya kita ken ki bamngai un rkhe da jing rkhe jong jing penrem tadeng ta kwa banong ifi ke ni ka singi ka bamanta utrai un rkhe ong pis mustat pis ngau bet pis ngau biang pis ngau la pis ngau khlan pi im ha ka pop pi kentat yanga utrai un rkhe ha ka ta ka singi jong ka jing bishar da ka ta ka jing rkhe jong ka jing penrem abang pule ka tin ka jong blai na ka sam ka balai put nyo ka ni ka khot ka ba khat lai ro ka ong gum ne utrai un rkhe u naba uyo i ya ka singi jong u ba kawan utrai un rkhe u na ba uyo i ga sngi jung u bakawan utrai un rkhe yauta u bapop ha ga sngi ka bakot ha ba ga sngi jo ga jing bishar kanwan utrai un rkhe da jing rkhe jong jing penrem tadeng ta ani ka long ka ba ma ba utrai un rkhe penrem yangi ka long ka ba ma do kata kata ka sam ka ba san phu khandai ro ni ka khot ka ba phra ka ong ni ka ktien ga jong blai hun rei ma me atrai men rkhe yaki men rkhe ben yagi gentle baro henry mame atrai men rkhe yaki men rkhe ben yagi gentle baro ke kita ki gentle kide kita ken ki bamshimla net ya uchi supres kita ken ki bamshimla pdiang ya kata ke jing penem kita ken ki beshukan tat no yu trai ki ba ya ala jong ka man ki ba ya ala jong ka lenti ki bar khe ben nang kong yo blai hadin nang ta u blai ur khe ben ken yaki da kata ke jing rkhe jo ke jing penrem kalong ka ba ma ban ha ba kti ke jong blai ba im ong kti ke jong blai tani tangi i hang ni ke ni jing rkhe kan jing rkhe jo ke jing kemen ke jing rkhe jo ke jing lengo kar jing rkhe jo ke jing penrem dan puli seni ke khot ka ba khado ka sam ka san pu aro ke ni khot ban reu ka ongom ni ki ba hok ru kin yu i bat kin shepting bat kin rkhe ya u kin ong hakmi ne ulang utau briu bom shim la long yo blay ban long ka bor jongu henry ula shania ha kijin ka rei spa jongu ba ula pen klan la diru halaga jing baman aga sngi ka ba khado du am tang bo blay on rkhe wat kita ki bo hok rkin rkhe ya kita ken ki baman da jing rkhe jing penrem ki ba hok kin yo i ba kin shapting ba kin rkhe ya u you know yauta Brio ubar khe ben yakin kong ubar khe ben ya kita ki bangai ubale ben ya ki bangai ubar khe penrem ru ya kita ken ki bau Christ Jesu kita ki bar khe ya pi haba pi lap ya gospel kita ken ki bar khe ben ya fi ba pi kren shapang Jesu Christ ki bar khe ben fin sayo ban khe ben kala ya ki bahok ong khtien ge jong blai ru kin yo i kin shep tieng bat kin rkhe ya u kin ong hakmi une ulang uta ubriu ubam shim lapen long yo blai ban long ka bor jong u ubam shim lapen long yo blai ban long ka bor jong u usno bu kham khlan ban yo blai ki briu perthai ki sno i gata ba ki khlan ban yo blai henry ula shania aga jing kan rei ki spa jong u shania aga ta spa u shania aga ta bor ge jong uta ubriu ba khlam blai bat ula pen khlan ya ladi aga ta jing bamman agak bakhat do ublayon rkhe ben wat kita ki bahok kin rkhe ben da ke jing rkhe jong jing penrem yau ta ken uba im ban penrem yu blai kat bau dang im nginget train ker khu kan ke sngi man ta to ai bangin long ki brio ki ba rkhe da ke jing kemen o ni tep ya kata kala ka bamut kan wan sho ke jing yam ke jing yam utrai un spin kala ke jing rkhe pin snow si nin kong henda ke jing so si in jo figan kala ke jing kemen ni ne dua ni ka por pediang ma utrai dan peding fi fin pa pediang utrai pishania aga spa ke jong fi pishania aga ke jing don jing em ke jong fi pishania aga ka bor ka influence jong fi la pi yap no ka ni ka si che fin poi jong no ni ki ke paro akin long de hing ta kwa ban ong fi ni ka yeng ka ba pi i ni ka spa ka ba pi i ha clip mat pi yap em pinom ish ko yaki ka ni ka nom la ru ban le e pi bat kan ke jing trestam ke jong fi ke jing le stam ke jong fi ke jing kamai spa ke jong fi am ke shlong no kum to ka shu e no tang ha ka ba clip mat ba kan man toy e fi la ban yo e ke spa and the findu no e ka bat kham ta me findu e ke jing em ke babam jikot to nei da ka perthai ke de ke lanti ke bagi ya ke batang shipor
ka ba kham kong san pidan kaman yo ba yo blai pio jing penem pio ka beneng padang ta fila banya kamen bat u shabam jikot lam da gumta ka do jok ding ka up bal ka ta kan kalong ga bishar kai fila le ben ji shai la di fila penram da la di bangin da duai ni ka por men ta finam long shu ki briu ki bar kheben ya ka ktien ga jong blai ki bar kheben ya ga gospel jong ga jing shisha ini duai ni ka por fin yo man lek man ke nyam try ini duai try ani ka por nga duai nam tani khon ki jong me ba ki osngo ka ktien ga jong me try ki nam long shu kun rat try ki bar kheben da ga jing pen ram namar kan sakla long ka ba khong pong hadien ya ki ko try bo blain ru kheben ke ni ta ki bar kheben ya Bal kita ki bahak ro ken kin yo ban ke ya kita ken ki ba iben ya gospel jong try jisu ya doai nga dakar ko ga ne ga singi ko try mani kon jame ha ga ne ga singi kin yo e ga donut ga batmai kin yo e ga ta ga jing shem ga batmai kin yo e ga jing smuto ga batmai kin yo e ne ga jing shai bahag ga singi pin yam namar ke pop ki jong pin yam pin kalak ka bombot pin pai pin pediang you Jesus Christ bag ne ga jing yam ji an kala sha ga jing kamen kan ne ga jing susi ki jong pin kala sha ga jing rke bana do man da ga singi na duai be ki aka barok ba da ga boro man sim ko ga jing em ga jong kala finum bit spa shu finum it spa shu finum be thang ye ga spa henry man ta na do man da ga singi pin be ye ga jing sha pin be yo Jesus Christ pin be tang ya ka jeng marbam ulang permanent ulang bom chikut ulang tang ma ken ubalong ro kata ka beneng da ka banta jong fi ngadwai nga kar khoi fi ga singi pin be yo Jesus Christ ba pin yo ya ken let yo ya what you be spa be yo try be na din chaku pet na din chaku mare shu yo ya kedop ya piam ya wanom ino no yo wanom lendet no yo pila yo ga babahatam ngadwai nga kar khoi fi ga singi akar tayo Jesus nom panem amen ngangai indok mentag singi fin yo ya kata ka jingr ke jong ka jing ka ban try kar khoi fi ya shamela shay singi da kai pa jing kai college bon blin ta ka pram ju amen